kat bam pat don kano ka jing lap sai ha ka jing wat ya ka sonam raguan shi ya jing tip atmai kilami pau ha ka ba wei unong yalam lenti ya kitu res na ka te ka chaka ulai thu ba ulai yo i ya kite sijor ki bana indore ryngkat laingut kiwei pat ki nong jngohkai pyrthei kat ba kirang yai kijat biang sejrong na ka sinong nong ren ha ka sngi ba kila jar ngai layo i khadu ya kite ki arngut ha ka arpulai trik jemang pat ya kamet jong utunga jong ka sonam uraja raguan shi lalap ha ka bastang jong kani kata yo ryngkat bat kidak ki basai ba ula sha penyap kibor penyai kidang ile ting banwan saya ka sonam une ugai du balatip kerteng kumu albert pede udai na kisnong malokyan ha ka ba kite ki arngut ki nong jngohkai pyrthei kila penyeng ya ka skuti ba kila shimwai ha ka arpo artrik jemang upede ula pengkan mau ba ula yo i khadu ya kite ki arngut haka arpulai tering ujemang ngalami na ka starting point haka por new baje man step bad haka por shipo baje man step ngalai kendu yaki kidang don hapdeng ka jingai lenti ba kidang wan phai na nong riat balasan ran lang yaki da ki laingut kiwei pat kinong jngohkai pyrthei ki badai ki shenrang uraja udang yai ryngkat bat ki laingut ki bru ki ba yai jan kat ba ka sonam kadang yai suki nadin ula ong lakali hato uyo iya ke basuba upade ula jubab da ka baong baki ya kren ha ka ktin hindi ka ktin ka ba sngutu bha bat sham la ya kaliang ktin ai bat ki ha ka step upade ula dep kali tengro yaki ha ka mit ka balala lagi don kam ne em ya ugaid banilam yaki hanrei ki sijur kila kentai ha ka arpo artrik ngala hiar shenong rian man lek on yaki arngut ki nong jngohkai pyrthei pat ngalawan pai kam slam haka te ka miet ngalai kendu ya kite ki arngut pat ngala keli la da ki don kam ya ugai na ka banta ka arflai trek ki laong em laong pde haba keli hatu ki breu ki ba uraja uya ryngkat ki pau kum ki parlok upde laong hoi ui ba ki long kumta kidang ye kren paramaki bat ka te ka kenthei ka sunam ka yai suki nadin haba keli hato ka sonam ka pau bakal lathai kum bakal kedeu haga kimi temen jongka haga phone bakadang sha jingit updeu la ong ba umla ban ong da ka batikna shphang kata kala dep trek sting leti kumta kala dei ban thai na ka trek ngam la ban ong shibon la ong biang uba pde ubha ku par wan sai wei par uturis guide udai ubala yalam ya ka sonam bat uraja ban hiar shanong rian haga arpo atrik ubnami ngalai kendu ya kite ki arngut tangkat tu kan metar na ka starting point ngala kali lagi don kam ya unong ya lamban hiar berkunta kila menjur kata kapor kala long ha kapor no paisngi uraja umnang ban keren pareng kumta ngala ya keren bar ka sonam ngala kali ya ki lada kitmu ban wan pai biang ha ka ju kasngi bar ko sonam kala ong bakin dangsa hanong riat menta kemit ngala terwaru ban ya lambiang ya ki ha kasngi ka babut Henry kalaong baki latip ya kalentiyay kumta ngalek bu no yaki hashi para homestay hanong rian pat ngawan phai biang sisnong marway lapakan mau biang uwan sai kitur guide ha kasnong malokhiat kidon kumba arphongut ai kat kum kajing ong jungki kasimpore ki babun ki nong jngohkai pyrthei kumba arkanta ban hiar sha ka jingking tenrai ba paunam jong kanong rian kabadon armala ni double decker bat kumba lai kanta ka simpor banwan phai biang kat badang lum jing tip sisu na kinong sang snong hamalokhian lalap ba kate ka chakai ing kali kadunai ka jingdon kam ba kongsan kum ka cctv kasurok syakate ka snong ru ka long ka basneu bar ka jing penyeso boarding ru ka bombiang wan bha mohli ba deu nong pej ka chakai ing kali hamalokhian ulaong ba shim la yo i mano ba le shim ya kate ka skuti chong kite ki arngun ka arflai trik jumang namar ki don bun ki nong jngohkai pyrthei ha ka te gasngi barka kunhun jong u kadang bun kam ki arngut ka sonam uraja kim syam labu ya ki helmet jong ki ha counter ha ka arpo artrik jumang lada ki labu leseng ilala ban itu mano balik shim ya ki ha ka sing babun ong mohali lakali hatu layo ini em ki laingut ki badon bar uraja mohali ula ong ba ukan mau lepa ba ki don ha ka bike hanrei umla ban kan mau ya ka plate number kajing kalong bangi hasnong ngimdon kajing majing perkhat ka ba artatin ngi penbiang ya kacakai kali bat IT ya ki reset
Henry tang khandiat kiba note down ya ki number plate. Nang ni khmat ngin penne ya ki record. Kani kalalong kum ka jing peli khmat yangi ula ong. Ula kede uru ba lo yo I hakaporjan mit jong ka arpulai terik ba ka skuti kam don shu. Bar ula shim ba ki arngut kila lenyo. Laya tu bagi te ki arngut kila check out nasi para homestay hakapor ru ba jay step jong ka arpulai terik bar hakamit ka babun hakapor kumba khandai ba jay ai. Usordar ka shnong sora rim ula pentip syaki pulit halor ka wai ka skuti kabala ino. Ki officer kila wat mano bari try bala lap badai na syaka wai ka jaka aiwai kabala pentikna bala shimwai ya kada ki arngut ki bala ja. Ya kamet jong raja la lap haka artri jeliu hajan ka ksyai wai saudong hajaka yang kali riat arliang ha umblai sora. Katengah jong u ka sunam raguan si kadang sa klem lap din setia. Kipulit kila pentik kenapa mentala kenya katai ke kum ke kampanya breu. Kibahing jong kita ki arngun kibala syak penmong katai ke jingjia kila dawan ya ke jing tokit jong ke CBI da ka bakreu ya ke jingjia kiba phla bat ke jing bom syai bah ha ka bai dei bat ke jingjia hapdeng jong ke step ke arpulai trik bat kamit jong ke arpusau trik jumang. Haba kali kumno ba ke jingjia sora ka ta yaki umahali ula ong ba ka kam jngohkai pyrthei kala syak ta jur. Kajing don jong kinong wan jngohkai kala hiar khamtam bat kumno ka Meghalaya ka sya panja buram ha ki social media. Na ka banta jongi ngimpat tip pura wat ya ke ka balajia. Henry ka bapan kendit kalong pa kumno ka skuti kala poi ha sora rim malalap ya ke mediap hawai saudong. Kalong ka bapaladu kata-kata ula ong. Ngiskau si shibun ai ka jing kno persya ya ka than bat ka jala jongi. Tang namar bangi dei kit na sora lakhot yangi kinong le kam snew. Hanrei haba kinong jngohkai pyrthei ki wan shene ngile yaki kum ki bahayeng hasam bat ngibliang sngu bahai ki da ka donur ki bapli. Haba ki penhap yaki shabi ne kinu ki tiar ngibu bahai ki bat ngi penpai biang yaki. Hanrei mentala bu kerteng yangi kum ki lum ki badon jingma na ki kam runar laban rap yang umuhali haba penpau ya la ka jing sngu diaw. Upde ubah ka basdang ula tatin ban keren bat kinong tok kubor ula ongru ba ula syak ta ha ka jing sngew jong u namar ka jing tok ki bawan ra ya ka jing isun ha ki social media ngi sngew diaw bat sngew si halor kene nama dadu dang red ngem du syamat hakum kene ki jing ja kum ki khon jong kilong kemi ki ba shep ting blai la pensan penrang ba yang ha ka kor ka burom bat ka tibru tiblai kane ka jing keno bat jing batai bakla kala pen sngew si shisha yangi ula ong. Kane kalong ka kubor ka kumbala penmi daw Highland Post mentah ka sengi ka nyau turik juliu arja arpusan.